Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kari BJP hi, naik tim B mah. Kari BJP hi, kari BJP hi. Minta api kumbalong minta. Kita ada absolute majority, like climate ki emily ki. Kita lah pun bu kita ki emily jauh banyak pentah sarkar. Jadi minta kita akomodir di BJP beli yo. Nomor dia jujur teh. Tekan naik tim B, tim C, kari BJP hi. Tim na hi. Banyak lah nak BJP. Mau kita hilang. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bamta kasngi. Vice President ke Meghalaya Youth Congress ba ban phira basayomon habakran shakilat pathai khubor menta kasngi ulapan pau ka jingkno ka bashirkhai persha ek sarkar pedeng ka ba omla ban pediang namar ki vote thok ka bayalam da ka BJP banne da ka bor. Ha kawi kalyang utei unong yalam ka Seng Youth Congress utiang ru ya ka jila Meghalaya namar ka sarkar ka bayalam da ka NPP ka ka BJP hi. Ula keno baga sarkar pedeng ka bayalam da ka BJP kala penjar ngiu iki patba namar ka junget jongki da ka ba pensyong knor ya ki sur patba bar aibor ki kenhun fundamentalist ban penpra ya ka jinglong jingim jongi patba rungen. Ha ka jila jongi ngidang lait lut ban bot ya ka jinget jongi henrei hapdeng ka don ka parti sa phlang ka batri kam da ka jingbom yet iki pat red pan loong uba ban phira. Haba phai ka sarkar jila ulapan pau ba ka NPP kalong ka Seng ka bakhlam isin a namar ka yaslok bar ka BJP. Wala ka don ka jingkno ba ka BJP ka leben ya ki pat ba. Ulapan pau ru ka jingkno ba ka sarkar pedeng bar ka sarkar jila kila syuti ya ki vote chori ha ki election da ka ba penkala ya ka jingthauan pat ba banne ha ka bor. Kabaula ong bakalong ka jingsha thombor ya ka sensyar pat ba. Ula kerpat iki pat ba bakin long ki ba husiar bat ya teli ban persya ya kini ki jingle. Kat ba ula kular ba ka Youth Congress kan yai pen pau pat ba ya ki jaka duna jong kini ki sarkar bat ban yang scam ban ya dai ki hok jong ki pat ba ka Meghalaya. Nong wikmat ki jami na parti. Kin kemau pat Congress ka jingle sabi BJP. Hak menekan pokok national level ni pok Meghalaya ini hable sabi ka bor BJP. Ka BJP ka pendon kam ki fus ki balai pujai. BJP kam la ban su kli pok Meghalaya ka pendon kam ki regional party. Ka pendon kam ki party. Kumbangi imenta ka BJP NPP ka dan ka ta jinge dai ka bajam ha. Pak kalong overground ni ya tepat ba. Ka kam isyap tiang ki sign si bungi hadis council menta ka party beri ruling ma ka BPP. Kapendrung ni chairman jong ka recruitment board lam bakla jong kire. Kapendrung ya functionary jong ka BJP. The signs are not good kan. The signs are not good. Tingi Congress ni fight BJP yes electorally ni election la election maybe ni aduna. Jadi kejengile jungi kam kut. Kejengile jungi kalong markas ni in long in sustain ni kejengile pusat jong BJP. Barkumbai ong ba banul mene South India pi ba ka BJP kam la ban su clear. Ka BJP na ka shispa khandai klik seat Arjar ka khandai Lok Sabha ka tang khandai klik seat Arjar kusau ka tang Lehpui klik seat te namar kam na abat sukli sa South India kalaban pe ignore is menta te kawai pat beli kalong menta pin hapo South Indian states ke jinglong aware ki pa ba ki policy sarkar ki jinglong aware ki pa ba ya ka komlong ka jinglong hapo kari ke kala kham shakhman kat ba kejongi pat hne po ka jala jongi ka susi kalong ba kipat ba kyo i tang ka ka ki yo i hakman ka jing sungshin ka jing ya sutana election ka ka along tamasa kipat ba kempet ya ka policy ka budan po India kempet ka komlong ka India tingi kum congress pa ngila ban relir ka ibajah India ngila ban relir sa state ro te ka fight ngi wala mutangi ongim dan MLM dan MDC dan ai remengi dan MP te ka party kan ya chakman ban pensutut pe ba kat bangila kipat ba ro dala dia kiban kampet dunia inai songshit ya kayo mentoy menta nai ya songshit tang nomor ba ka sarkomkren ki parti ka sunat palan kidan bun ki parti ba ki ong tama kita ki suri ki kupsne lang berat shopat ba atlet ko ikasur tang badala koi ko pojo ki kin ai tradition shar ka balat na BJP maki bani kong tum bukhat ya ki BJP bandon poka kamra set ja ka jungi te kongres krom ala no ba BJP ka sukli po Meghalaya in persangkat bala kabor panginang yan ngait kamiru baling ba ki khna matag ba puli ki khna ki bala no away ka politics kin kami mi shakhman
marba lada la sha la tup u la taplop u BJP tu la control man system bagi babi long show tiga-tiga ni kepor ban ai bagi kongres ini mission khop in show time. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. we love Hello Meghalaya.